Ka Khasi Student Union Narpuh Circle mynne ka 14 tarik ka la lyngkot ka la ïakynduh ïa u Minister u Bah Hamletson Dohling ban aiti la ka kot jingthoh ban dawa na ka sorkar ban pynkha ïa ka Community and Rural Development C&RD Block kaba thymmai ha ka shnong Lumshnong kaba hap ha East Jaintia Hills District. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u President ka KSU Narpuh Circle u la ïathuh ba hadien ka jingïakynduh ïa u Bah Hamletson Dohling, na ka liang jong u u la kular ban shim khia halor kane ka mat jingdawa jong ki. To ngi sngew ban tip sha phi kum ki lad pathai khubor ba ïeit jong ngi ba mynta ngi dang shu mih na kamra jong Bah Hamlet Dohling ba dei Myntri jong ka C&RD Block Department. Ka jingshisha ka jingthmu ba kongsan jong ngi ban ïakynduh bad i Bah Hamlet ka long ba ngi la submit ïa ka memorandum, ka jingkyrpad ka jong ngi ban pynïoh ïa ka Community and Rural Development Block hangtei hapoh thaiñ Narpuh ha Lumshnong. Te kwah ban ïathuh ïa phi ba ka jingshisha naduh ki snem ba la dep, naduh 2018, ma ngi kum ka KSU Narpuh Circle ryngkat bad ka jingtrei borba hi jong ka Narpuh Border Area Joint Action Committee, ngi la submit ïa ka memorandum 2018 sha u Myntri Rangbah jong ka jylla jong ngi, Bah Conrad Sangma. Te ha katu ka por kynmaw ba i CM ba don burom jong ngi i dang shu shim kti thymmai kam Chief Minister. Te ha katu ka por ruh, katu ka jingkren ha katu ka por kam poi sha ei sha ei. Namar ba i CM i ong ba na mynta ka sorkar hi ka dang hiran ha ka kam pisa. Namar ka tulop jong ki SSA ruh ka dang sah haduh da ki klur. Na kata ka daw ka jingkren hangtu ka la kut. Te kynmaw jingshisha na ka liang jong ka sorkar na ka por ba dang long Chief Minister jong Doctor Mukul Sangma, te ki la shift ïa ka C&RD Block hangtei na Khliehriat shatei sha Lumshnong. Te ka long kaei kaei kaba ka long hangtu da kongpong pat de. Te mynta ngi ïohi ïa u soh ba ka Khliehriat C&RD Block la kynriah sha Hopung bad ngi ïohi ban ha ka 16 tarik jong u bnai Nohprah jong u snem ba la dep 2021, i Bah Hamlet Dohling bad i CM ba don burom ki la buh mawnongrim ïa ka C&RD Block ba don ha Khliehriat hangtei ha Hopung. Bad la sanction pisa ruh haduh 3 klur ban shna ïa ki office ba donkam hangtei. Te ha katei ka jingplie ïa u mawnongrim hangtei ha Hopung, ngi kynmaw lyngba ki pathai khubor ba u CM ba don burom jong ngi Conrad Sangma u ong ba ki don ki block ba dang sah katto katne tylli, ka sorkar kan sa shong bishar bniah ba kan buh ïa kine ki block ha ki jaka kiba donkam, ha ki thaiñ kiba la donkam shisha ban buh. Te sngewkmen ban ïathuh ïa phi mynta ba ha ka jingïakynduh jong ngi bad i Bah Hamlet Dohling, iba dei i Myntri ba dei peit ïa kane ka tnat C&RD Block, i la ong ïa ngi ba mynta in shim ïa kane ka memorandum ban leit mih, ban ïakynduh, ban ïashong meeting bad u CM jong ngi ban ïakren ïa kane ka jingdawa, ka jingkyrpad ka jong ngi. Te na ka liang jong ngi ngi shaniah ha i Bah Hamletson Dohling ban ïakynduh ïa i Myntri Rangbah, kaban ïakren ban kyrpad jur ïa i Bah Hamlet la kumno kumno ka thaiñ Narpuh ka la donkam palat ban ïoh ïa kane ka office treikam, ka C&RD Block. Te kwah ban ïathuh ïa phi ba balei ka thaiñ Narpuh ka donkam ïa kane ka block. Kumba long mynta, mynshuwa ka don ha Khliehriat, hooid ngi dang suk ban, ki nongkyndong ki dang suk ban leit ïakynduh ïa ki officer ha kino kino ki jingdonkam. Te mynta la pynkynriah ïa ka Khliehriat C&RD Block shaduh shatei sha Hopung. Te kumba kynmaw ba hangne ngi la thoh, ngi la wad jingtip lyngba ki jingtip ki jong ngi ba phi, ngi don haduh 55 tylli ki shnong hapoh ka thaiñ Narpuh ka jong ngi. Te ka shnong Hingaria, Huroi bad Malidor ki dei ki shnong kiba jngai tam. Namar naduh na Hingaria haduh ban da poi Hopung ka don haduh 80 kilometer. Ki paidbah nongkyndong ki hap ban pynlut da ki 700, 800 ka bai kari. Te nangta pat de kum ka, namar kane ka shnong Hingaria ka don markhappud bad ka shnong kaba khappud bad ka ri Bangladesh. Te ka long kaba eh bha ba ki nongkyndong kin wad ngoi kita ki lad ban leit mih shapoh block. Te lada ka sorkar ka phai khmat, lada ka sorkar ka i ba la donkam shisha ban buh ïa kane ka C&RD Block hapoh Lumshnong, ka pynsuk ïa ki paidbah nongshong jong ka thaiñ Narpuh hi baroh kawei, khamtam ïa kitei ki shnong kiba don sha khappud bad kumjuh ka shnong Malidor kaba don ha khappud jong ka jylla Assam. Te kumjuh na ki skim bapher bapher mo, kum ki jingpyntrei ïa ki skim MGNREGA, nangta ki PMAY, ki SSG, ki suk kiba phi ki khamtam ki paidbah nongshong nongkyndong. Te ka jingkynduh mynta ka sngi sngewsuk ban kynduh bad i Bah Hamlet, i la kular ba in kynduh bad i CEM ba don burom jong ngi ba in shong meeting ban bishar ban buh noh ïa ka C&RD Block hapoh Lumshnong. Te kumba long mynta, te kumba long mynta, kwah ban kynmaw ïa phi ba u 2018 shuwa ban wan kane ka sorkar ba thymmai, MDA, Doctor Mukul Sangma ryngkat bad u Bah Shitlang Pale ki la dep ban buh mawnongrim hangtei Lumshnong. Hynrei na ka daw ka jingïakynrum kynram ka mih hangto pat de, ki la pynkynriah ïa ka block sha Khliehriat bad mynta ngi ïohi ba ka don ha Wapung. Ngim kwah ban kynmaw ïa kiei kiei baroh, hynrei mynta kaei ka jingkyrpad jong ngi na ka sorkar ba ka sorkar kan sngewbha ban pynkhyllem sha ki thaiñ nongkyndong, khamtam sha ki thaiñ Narpuh, ba kan pynïoh ïa kane ka seng kumba ka jingangnud jong u.